UMDC trong kanong thamai constituency uba Winston Tini Lingdo hadien ka jingja ka basngausi ha ka jingsha panyap dusman jeng iwe I habanet iba kerteng I insa pira lingdo maunai iba syong basa hanongra uni UMDC ulalej basngaulam ha ketika jingja ka basngausi ha ketika yeng nakaliang kinong ilam shnong bat kinong shong shnong daka jing trilang kila penlong I ka jingi mi pat ba dang stem banwad I habret ibalaja Henry ha shuwa ya kata la lapno ya ka mediap ka jong ini habret nakawi ka yeng ka badang shna bat lara ya ka mediap ka jong I hapo Negrams Hospital banle ya ka postmortem uba Winston ulaya thuru ba uladap banikran bat urang ba shnong ban shimno da kisenjam ki bating e nang nish khaman ha ka ban le no da ka jinglet judam haman ki yeng ki basawai hapo jong ka shnong nongra uba Winston ula ongru bakaan gadan Henry ka senjor palan hakabala yo kemi kinong di drugs Henry tang arsngi kilalat no kumta lahat ban kran sani ye kani ka phang bat bakin shimkhya ye kani ka senja bakanum dan shu kanu ka jingcha ka bas ngausi bat ka sarkar ka deban shimkhya ye kani ka banta bat ki pulet ru kumju haringkan bat ka shnong Kong nalu bangi tip ya kani ka jingja na benin la poi sini la kendo ki bahayeng basan mi ba ban la kendo ya IOC in charge ka renja PSU I basbong ingila ya coordinate ila ewan ila don da team jongki ila divine di keba kat bangidang wan yang niru kumbong irong basdong ilap ya ki dog squad kirang don sini sejan hi kani galenti nang ni di menen ila don lang makiyeng ila yo ban kren ila yo ban ya ajing mo ki ai beli bele di nakaliang jong kasnong ru menen bakade kasngi ublai ki kham yo ban organize ban ya watch no di yo ajing tip ba menen kila don ki emergency meeting bakila la yakut bakila rai bakin sedang malu menen step ban watch no andai shwa bakin ya le ta kam kila yo kubor no bala lap ikani ka met jong itu ihap ibarit hakani ka jaka ka bomenta nakaliang ka jungi ru ila idon ni ro dem step ila aila ki pulit bakin ya le ka kamram ko bidi minle di ka forensic team kala shim ya ka bentau bakal pendek ka kamram kala adap di menta kila rai ka met ko ni grim se bikin la ban le ka postmortem ikumulong mikmat hatu PMI don kam mandon ki an ki bakam khain nama kini jingja thumbor ki khulung kalau laya nakapor support ko eja kumu nong mikmat nakapor dan kemen siem ko ba smokia lamar ba khamtam e akani kisnong nongra ngiyo I shibun ki kubor ki basmusi mo nakawi kapor nila yo ban kren ye irong ba shnong ru bangin ya shim no da senjam ko bakam ting e nang ni shekmat tingda ngai jungmut I ru le si la ban discuss hapo ka committee jong ka shnong hi boro kawi bangin yo ban le no da ka sorbi khamtam e ki bon chongwai hakani ka dong hakani ka nonglum bri mo ti kata ka dei ka jinga kren ka jongi le singin sela ban pentulun di ka kam nang ni shekmat baraba juba bi ka jingkali ka jong pingi don kam shishai ka an ka ba khlan nang ni shekmat wa ka jingsha thombor jong ki pun hybrid ki jongi nakapor ka jingja nakawai ka jingja I ba ka teng ka an ka senjor palat mo ti nyihapan ya kren sani bahai kani nyihapan ya shong ban ya pakhat ya ki ai ki senjam ki bangila ban le ni kum ki ai ki bangila ban shim ya nang ni shakmat ya ki kam ki bangili ban le kham tam e ka bidai ba ka kam shnong mo tai di senjam I bangi dangi pakhat nang ni shakmat ban le ban ka bidai ban ka an ka ba piong ma pi ti kila don ki an mo babon ki an ba kila don ri nyihapan ya piliu jumut biang le si nang ni shakmat kum ki ai kita ki punishment mo ki bangila ban le ti kita ki bangi hapan ya keren nang ni shekmat mo bakal ni ki berikat mangkat nang ni ki an kan kain an ki beri utak tim shoot te atau kadang dak wei pa dak wei kala beri sebab ki beri bikin pedang ki kam kimi nomor si ka an ni se hoi kalau mentek la kam ni tim kain nak hidup nong mat PMI seban sampai kan tu yang ni em ko bangla keren mentan ka an kala don mo ka syong haki jaj offense jong ki beri ki bagi le mo andai kum bangila I hi ki bobon balangi namar bangi dai keren ko jing jele jong drugs mataru yo kemi kinong di drugs tang ars ngilai si kila alai ti kita ki dai ki ba kum ngala ong mentan I hapan ye shim ya senjam pa patik e nang ni shikmat ti ka shnong hi bro ko wei khamtam e kani ka shnong nongra ka ba ngi don menta inya pakhat di bai pak senjam ki bangin lele taki inya shim di senjam ki bakam e andai ha ka bai dai bat ka an kala don rupa ka an kum ba kila tep ki kum kinong ai ku for kila tep kila bon ki an ki la yu andai nang ni shikmat ila ban ya kren ban khampan khlan shushu kan ye kita ki an dani ki jing saja jong kita ki ba le ki kam ki basne kai
Ni kita hanya kami lenti baka sorka kan chimkhia nang ni syakmat rengkat bat ki pulit bat ka sinong hi borok ko bai bat rengkat mangi kinong mi khmat ro ni ha panya kren ka pos ko pangin ya pan klan chu chu ini ki an mo